Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katto kat ni teli ki seng bhalang na East Garo Hills kilo ujor dak FIR pyrshah ya ke hun khai dewiong ni ki riu don bor ke ba amla ban itu namar ke jingkit no baki kit dewiong be-aiñ dak ba pen khen ya ki jing tha jong ke Supreme Court bat ki aiñ be dei bat kani ya kani ke FIR la IT lang show officer in charge ka Rongmil outpost hapa ka OGC police station hakalai tek jong rempang dak Achik State People's Front ASPF aham bat ka gora NGO Rongmil Regional Unit yakani la ujor la bat la soiru daki President Secretary jong iseng bapher katkum ke FIR loong ba la penkit yo dewiong na kithan nongal jong ka East Garo Hills syaka jella ba marjan jong ka Assam khampi kot kisla ki babiang kiseng treman sobha kila kenok baki trop ki baki dewiong ki jukit palatput bat ki trekam khamtam hakapor mit hasilenter ka National Highway Repo ar bat National Highway Arspak Hanyo ban light na kajing syak talasi kajing ujor ka ong ba ya ki jingtip hakabaya dei bat katei ka jingkit be-aiñ na yo no way na kinong nyak trong ubala pen pau baya katei ka kam la pen long daga kan hon runat niki riu don bor ka bala pen bej renti kiseng bhalang kila kentu ya ki pulit bakin register mador ya katei ka jing ujor kum ka FIR ban kurup ban bat ya baroh ki kali balakit be-aiñ niki balakit palat pu diu dewiong ban penlong ya jing tokit ka babnya ban lap ikinong bay tengka bokong san bat ki riu shimet ki beran keti ha ketika kam runal bala penya ya ketika kam gila dawa shu ban pengat ha ka aiñ ka bateng pyrshah ki beran keti da ka pen pau bakum kini ki kam kim pen khen tang ya ki hukum jong ka ying bisan rei ki wan ra ru ya ka jing ka bakrau ya ka maryang bat ka jing shngan ha ketika than ki he pulit kim pat pen mi ya ka jing pen bana ka basai halor kani ka kam